Hang ni kesengi kewaban ya pej nak ketin ke jong blai bala fidan ba Bible bat nga ngi ya pej nak kitab Joshua ke ni kalonong ke ban riu kerkhot men kong ter ketin ke jong blai kong ti ya ke Jericho la kang khop namar ki khun Israel don ba mi shabar le ne barung shapa baru try ula ong hau Joshua hakmi ngala ai ha ke kti jong me ya ke Jericho badi usim jongka badi kirang ba crowbor badi paya pom baro pintawer ya kesnong da ka bayat saudong ya kesnong shisin komen le enrius ngi bad hanyo ngot kiling do kin ra haswa kesenduk nyo tli kituroi jubilee bad ha ka ba nyo kasngi pinyat saudong ya kesnong nyo sin bagi ta kiling do kin put ya kata keturoi kaksin jong blai ka khot ka men kong ni kong ti ya ke Jericho la kangkop namar ki khun Israel don bami shabar lemni barung shapa balai ki kangkop ya kata kherdop dan ba mi shabar dan barung shapa kada hong ne kalong ba baro ki badan hapo kisnong Jericho ki la septieng ki Israel ya kane ka jing septieng am dei ba ki septieng hang ne henry la pipet kita kalunong kabaar kumno bagini ki arngot ki nong sentiat haba ki rung hangani ka shnong ka khot ka bakhandai kani ka brio kaya thu kani ka rahap kaya thu ka khot ka ba khandai ka ong kalau ong ru ha kita ki brio ngatip ba utrai ula aya pi kani ka ri badi ka jishep ting ya pi kala hap halor jongi bad halor ki trashnong kani ka ri kim don men sim shu ya pi ublai ula pen seir lupa ye ki nong shong shnong jong ke Jericho namar baki layo snow keketin jong blai kong dekat bispok kong namar ngi layo snow kumno ba utrai ula penrengat ye kedurio basau ha shwa jong pi men ba pi lamino na Egypt bat kumno kilale ikitigi arngot ki siem ki amor ike ba shishliang ke Jordan yu sihon ba yu okken ye ke ba pi pila penjat tiao kamot kini ki layo snow lupa ya kata ke ba blai ula le ke kon Israel kila yo snow ya ka bor ka jong blai kila yo snow ya ka ka ba blai ula le na ka bentai jong kita tau kila shepting hado kata kita shepting balai baki shepting ngini puli khamsha shwa kata na ka Deuteronomy kani ka lonong ka baar kani ka jungkalar ka jong blai ya ki kun Israel ka khot ka bar pusan ka ong hagani ka sngingan sedang ban bu ya ka jingcher kai ya me bad ya ka jing shepting ya me halor ki jaj ben riu ki ba hapo ka beneng barok ka wei kat ya kiban bena syapang jong me kin kinyo balkin snow jenjar sat ru namar jong me ublai ulah kular ki kun Israel shwa bikin rung syapo kari kanan ulah dap kular lupa ya ki aku abang ifi ki haban sultu bapleng kidi ki briu ki besirkai amen lada fidei ki briu ki jong ublai Fide kibriu ke bisirkai. Ong ada bisirkai. Ngapa teriam? Balai ba pilong bisirkai, balai pilong ki batriam. Kadau kalong bau balai u ai ya pi kata kabor. Bagi tagi ba pet ya fi ki sirkai ya fi. Ki tiang ya fi. But kam ta me u ksot u tiang ya fi. Ni bisile man le ha kadang na kabor. Bagi kun jung skeba, filai jo snow kun skeba. Ki kun skeba ki le man le. Ni puling ni kabor. Agani ka mama pa ki kam ki apostol ka nong ka ba khat khandai kaya thu ingi grkhot khat wei gong tiu blai la jugle ya ki kamba ki ba kam khala da ka tiu pol kat adu ba ki la lek lam ki ba pang ya ki rumar lani ki jan kersha ha ka met jong o ti ki jingpang ka la ja no na ki ba ki men sim man ki la mi no redan na kita ki jiu ki ba shangkeleng ki nong be aksut kila le men khat halor kita ki ba shong ki men sim man ya ka kerteng u try Jesu ki da ong ngapen smaya pi hak uta u Jesu ya ba pol u yalap tiladan nyawat ki kon u skeba u jiu urang ba leng do ru ki bala le ya kani tiu tau men sim man u la ya thu bo lo ong haki ya u Jesu nga i thu ba di u pol nga i thu henry ma pi pilong gi ai tiu tau brio
Hau ba la syong utau mensim man ula siat haki, ba ula le jubor yaki, ba ula job yaki, kat ba kila ya pet yap, no na kata yeng leng boy bat balamong. Kababal gitu. Ki kun skeba kila i ya upol. Ba ulet ma om tang da ka jain rumar ka jung tang da ka jain kersya. Ka anointing ka jung blay ka tuot ba kita ki bapang ki ba shitam kita ki biok suit ru ki shep tieng bat ki suit ki pat. Ki kun skeba ki yang ben le business no ka da baduai. Kini shisha ki da perkat ben le business no da baduai. Ki yang ngin le business no da ka ni. Hagerteng jung jisu. Takai ki ba ja ki le back suit. Ki le back suit. Ban haba ki let ban back suit ki be hagerteng u jisu ong. Ha? U jisu ya uba upol u yalap. Ne yalap maki. Hagerteng u jisu ya ka ba upol u yalap. Ki be ita ki suit. Kai ka ja. Ki suit ki yang you jisu ngi to. You pol ngi to. Pide ye. Would you let me le ahmat jong ki suit. Ki suit itu ifi pide ye. Would you let me yalap suit pa nya yalap kumame. Skendong nang di viri. Nè, đang tìm si, đang tìm, lấy giờ xanh, long kerstan, suy tieng thôi, cái bukum kita. Ye ki khôn trong skeba, suy tieng. Ta ding ta cái baca hang nè, kita ki suy nau tau brio ki kenti pom hau tau brio, ki le yo, ki da le jubor ya ki, kabamot ki da bat bor ya ki, leniar hang ta. Wow, kau belai. Kaya gini kau baca. Hadok baki mi leng boy nang ta kamot kita mi leng kuit na kata jaka. Kiksut kim tieng ya kita kim dan yu try. Kiksut kim tieng ya kita kim dan yu mensi makoi. Tadeng ta ladang ide ki kon ki jong blai kiksut ki tu ingi de ki ai. Amen. Ki kon Israel haba ki ya hakata jaka ban let rung jakata ka snong Jericho tang shuyo snow ya ka kerteng juki Israel ki laknyo lupa talatat kita shepting namal ki layo snow kerahap ka layo snow kong ni layo snow you know blay jongpi u blay jongpi kumno buka di kata ka duriau besar kumno lele itu ki kamba ba kumno ba pi la penrep you see han ba di ok kita shepting do kata de hang ta bagini haba kila yo i bagi kun Israel kiwan kaya bagi lale kila kangkop ya ke kerdop kila shongkop apa kila syue pet kain tang nang tina jerong jang kata kenro kababel kaong tiga Jericho la kangkop namar ki kun Israel amdan bami syabar lemne barung syapa bau trai ula ong hau Joshua kami ngala ai haga khti jong me ya ke Jericho badi usim badi kirang ba bakrau baro amen. Utraw la deb ya thulu pa ong ai Joshua ngala deb ai lupa mangai gene ke sinong mo nam ta jong fi yu sim badi ta ki rang ba kita ki ba crowbor kita ki rang yale ngala deb ai lupa mangai fi don jing e jing im jong fi don jing e ba believe deb u blayam u pa e ki ban le job thma u klam kwa e ki bikin chong sa aju wong pi hap ban le yele thma kadon bay katma ga jing em ga jongi utau bom dan thma em nga ngai dan hang ne perthai udan shai sha space ne udiu alien ne nrina hoba dei hiu breu kadon bay katma pimen joranga kidan bi jing ele malak singi ga bangidan na perthai la ga dei ka jing ele hayeng asam la ga dei ka jing ele haka kyo ka kot la da ga jing ele ki bo bon ki jing ele kidan bi jing ele kam tam e la pila pedang yu jisu kum nong penem ukso yu nyele efi ki jinga again one tadeng ta no ba pedang yu try jisu ngakwa ba no efi ukso yu shoni up yu tau rio tamba ka kubor ba bah hang ne ka long ba utrai ong pila job mo ngide gi ken mau ba wei ubangat udai unong job. Amen. Don jing ag jing im jong fi don jing ag jing pule try ong ana jing job fi ngan pelong fi ka khli am ka bun sini pa ni ngam la try ong ngan pelong me ka khli ai bit boleh klet na ya kai ka banganga la kular ngan pelong fi ge ka khli am ka tedong bo blai sin bo Ukraine bo un le kata la da fi ngai
Amen. La fiduk utrai ongan pelong fi kinong ai keliang. Kinong shim keliang. Boleh mong amen. Oh ya. Hey. Amen. Amen. Abang amen kamu fi pediang ha. To ai bakan long kum tai yang ah. Amen. Kinong shun ki badan ha ga jingim ga jong pi. Ngam kran ye gibreo, ngakran ye kiksut. Haba kin yo sngow ye ga kerteng ga jong fi am kin shepting. Amen. Kin da khang khop ba kinom na le start. Uksut unom la ban yat ban rong kat ba man hing jong pi. Amen. La da fi dei ki khon ki jong trai. Hari pun ki Kristan ki ksui ki man le abor kat ba man ki penjat ki kat ba man ki ya ki yang kat ba man. Hari la da fi dei ki jong trai ki ksui ki nang Shong khop li me am long le start. Kin snang ki ki wei pat ki parak ksui ba de man shong khop. Amen. Tang man shua snow. Ya ka kerteng. Ka jongi namar ngi don yu Chris. Namar ka Bible ka ang utaw bahapo jongi ulong way. Uba kam krau bani uta uba haka pertai. La fi don yu Chris apo jim jong fi uta udai uba krau tam nagi ba krau. Uba don bor nagi ba don bor. Amen. Ujob las dang tnum yu blay. Blay wan kata kala ban wan kran yu job. Wong me tip tang kendiat me kran patte ani kumba tip lut. Wong hatu me la danse hakata ka por ka banganga pelong ini ka pertai. Medan se habanga ngalalia iki kamba ia kabanga nga penlong kat kene jing pelong haba ki kon jong ka step ki ruwa ki mane ki kon jong oblai ki angel ki rejoice medan se mame ujob snap jarang ta u klem sngoto yo oblai u syukran kumbas sngoto bo oblai udawan man snang yo tanita kwa abno fi ki bangat abengin sngoto yo oblai do amen. Unle ya kata ka ba film la ban le. Un pelong ya pi kata film la ban long. Amen. Don ki beri syong, pastor ngam la ban pule Bible long. Kot ar sahajar ti itu hi. Kot san spar itu hi. Ong na itu syo kata ro. Ni nya trikam kum no ong kadai kata ken. Pin em kum no, klem de itu iktin jong blai. Don si bon ki beri ki bam nang abi, hendai ban pule iktin jong blai ki nang namar bi ki terang. Lawa jo ong ngamla ate blay tu is tangan chu ngaba biet ngaba them. Ba biet ba them. Si ong dan. Ba biet ba them da. Ba jo ong ba biet. Try ong no. Fi do na ka jing start. Pan na nga ong tangan ai keluit ta ka jing start mangalong ublay bom chu kena ben. Kena ben ka mot. Pa biet pan na nga. Ublay no mangom ta. Chish ka biet ta sneng ta pulir menang. Tes panjang start na nga. Ublay unum kena benjingi. Ublay habang ipan. Oh kun pikwa. Ani tongan ai. Udah kemen bani Arab ingi. Bani na ko abano yung fi ni kesngi. Wala filadon yu try ke jim ke jong fi. Pisong tu pilong ki ai. Pidai ki nong job ki jong try. Amen. Namal try ka Bible ka ong la fi pule ka ni ka par rom la no pra ka khot ba life nyo. Hendra ya kini ki ai ke baro ken ngi job thiao. Dau tau bola i jangi. Hallelujah. Ngi job thiao do ai. Dau tau bala i jangi. Namar utau bala i syong sabar ngi re syong hapo jongi. Amen. Abuk so inting fi. Amen. Abak jing duk kan ting fi. Abak jing siap ting fi. Abak jing kuslai. Nam ta jong fi. Kuslai. Abak jing leng a kan leng a ya fi. Mdai ma fi pin leng a ma fi. Mdai pin siap ting ma fi. Mdai pin kuslai ma fi. Namar fi don how nong job. Baru beli orang ala ai lupa ke jing job ifi. Bawa orang IT tau sim, bawa you sim setiap di syaitan beli orang IT syaitan ifi. Syaitan dia ai. Bukan lo haki kejat jong fi. Bukan kuslai. Hendak kelem jaya ipat. Namar babalai bam don jingat. Kat sebelah cepat dua ibat. Hendak nala dia zero. Jadi kita kau apa yang fi kini kesengi kau mentah. Tapi ingat, utrai wong kombo wong iki Israel ngan ayo sim jong kane ka shnong. Ika Jericho happy but ia kita ki rang ba jong u. Leni kita ki pat ba jong u kita ki pat ya le.
kita ki rangba ba krau ngan ai ti ki haga kti ke jong fi kamu blay ngan ai ti uksut happy ba kita ki nong buat juki ksut ria baro kita ro kin ram happy amen tagadang ngi digi nong job ki jong try tagadang ngi ya melaga sngi jumping in the light ngim juk slide iroi try utrai ladap ang lupa Joshua hakami ngala ai hakti jong me ke Jericho kadika hima ke jong bomman step usun syar ni ke pertai ka babel ke thu bo blay jong ni ke pertai kamut ke hima ke jong kadika ni ke pertai tadai ta yu jisuru utarwa ke ni ke pertai wa mala im nadu nang tai do nang tai ke ni baro kadika jong am la dam demon maningan ai lut ya me utarwa ke pertai u sim jong pertai ban ka ba nang fila dangi ngi de ki briu ke jong blay wa di ke pertai ngin yo amde ba ai soitan ai blay ngi amen dan kam nami ke pertai kabam kedi dan kam kami na pertai da kabam kedi kespa ka po wan nei kam dei ju pertai hatu kedi ke jong soi ka kespa phim dan kam sa kababel ko ang ikata kan mau bhai kan ni pina play Isaiah kan nong sabusan ka de khot ka ba ar ka ba lai ong nok tin jong blai nan lek hashwa jong me nang ta bat igi jaka khoro khoram ngan pen madanong trai ongan lek hashwa jong me kamut la dau trai don bat ngi uya hashwa jong ngi khoro khoram jong ji mu trai ong kum no khoro khoram man pen madan ngan lek no ngan peluet jin chwa neng kong yi ta ki jingkhang renong don jingkhang ki khang jim ju fi utrai uya upen prapom mi ta ki jingkhang amen marwa hi jingjob tam la ban khangi habo trai uplem dan syaitan bala ban khang baruang lada ki dan ru kita ki ding jingkhang nar ki ding pengkiang mdi ki ding ki de ki nar wongan kedia lengkot lengkai ya ka bakum kata namar ngan agi jingjob ifi ngan ai fi ya ka jingjob ba ka khot ka balai ka ongum no hang to ongum no ngan ai me gai ya ka jingkin show jong ka jingdom mana ba ong kata ong mga apostol tai mana bang wong blai ngan ai me gai ya ka jingkin show jong ka jingdom kata diga to please ong to ba dia ka spa bla buri jong kamut kas spa akari pelang ladang imdon how try ka spa akari utrai wong ya kata wong anai happy ya ka spa jong ka jingdom bat ya ka jingkin show balaburi aga jakari tading ta kwa banong ifi habangi ngidon hakani ka pertai nginyo ruat ya jong ka pertai namar ngilayo nang kong yo blai amen namar ladang yo tang ka jong pertai nginum yo jing suk pat kani am kan khrawat nani bri nang yo tia am nang yo dam re habangi don yo try usim ka jing suk ngiyo double blessing Job hadin kata ftip yo ka jingkar ku bakat no hadin right shot aji berkhat uyo akan noftep uyo arsha kamut uyo ya kata ka bagan jablai uyo kata ka bagan japertai amen ya ka spa ka jong blai ya ka spa ya ka bau blai ai ru ka badan hakan ka pertai yo roi try maka babel ke tu hang ni tuan ai ngan ai ka snang ya ka ni ka ri kamu ngin yo amen wangan ayus buat yuk suit ru unhap ban kok ngo ya pi bat yuk tagi suit ria ru ke ban kok ngo ya pi namaro pi pin job yaki amen dan batiang ni buat ki beliau tang sports ni nong yap kim step na ni dan ki bang tok tim no la ka jong ji sports ni dan ki kemen man tok tim dan bagi susi namar balakot kinong yap. Na ka ba nong ifi kanum non jing per yu banget. Namar ngi tep bagi de kinong job mde ki besharam. Namar ngi don yo ba job. Amen. Hallelujah. Na ka ba nong ifi ki kon ki jong blai ki dewan command malagas ngi mar fi don ba nong job bo ban ai jing job ya ka jing em ka jong fi. Tang ba halor ka tapat em ya ka ai ka bo blai pa ya pi pat am kan long bi tik kum ka jing biet pat kum no tin ju blai kom no wang an ai jing job ya pi kum ta tang bao ong lem no pat
Bat gipai apam baro pintawir ya kasnong da kabayat saudong ya kasnong sisien. Ong le amlupan nganai jangan ai tang pihap le pat. Baka ta kalong ya tawir kan itu kasnong sisien. Bam dei tang sisien ya sisien hakan rius ngi. Ya tawir tu kasnong. Ya bikum kibet. Ya rius sien. Ya sisien sisngi. Lem tu labiang ba Joshua. Labiang. Syong no. Tolah saya lak hirang step toh ya. Dia jing le biat kita. Kini kinong Jericho ki pet ni jong kan ro kan ro ka wa no step arpsan put si jong. Jingger ben ro ar put. Ba jong bar ben baskem. Kini kilas siap tiang nengkong ong kinwan hir ma. Re. Hai. Kini yung ne. Kisiat pelon-pelon man. Klem le. Kababel gitu. Bagi don kita ki nong ra atiar kiat maki nakmat. Nang ta kiat ki lingdo nyongut jong blai bagi ra kata turoi jubili. Nang ta kiat sa kita ki nong ra ya kata senduk jutang jong blai. Ki sipai kiat nang ta kiat ki pajba. Bagi kiat setiap pelun. Pelun. Haga sisngi paput ya turoi. Abiang Joshua, abiang. Tang bau Joshua ong pi wanum keran ngap jar ya bai. Siput tang turoi. Sisen. Kata fi kira jing le abiet dah kata. Dong mun try chol ngan ai jing job pi. Pi ready tu misail Ready lupa gitu gitup jing siat jong pi indo. Ready peniang ni nyeblas itu kenro. Kata tu siap dah kata. Ublay wang. Ya pelun. Hah? Job kau nak apa ya pelun. Ba blay kita ba blay pa kan ni. Nya ban sto ini kawai. Ba blay am open ya ki ban pet. Ya kata ka jing ko ngok ka jongki. Bat ya ka jingat ka jongki. Utrai tenju ya ki. Lakin ko ngok na. Kinum ko ngok na. Utenjuk ya ke jingat ya ke jigong ji hato ki bot teli telan leki ngat teli telan em yo try tunjuk ya ki ban pet ya ka dok jong kita ki Israel laki syania nakim syania kabar kalong baki ki hab ban syania how blay ban yo ya ke jing job mdai ya ke jing la ka jong ki amen kabalai kadai bau play upan yat yaki nang tabak kinong Jericho kini iya ka presence jong kini sipai bakin supan ban sudan hang ta komo ong pimene tang ban sudan ban wara ka siap tiang yaki tang siap tiang ndai ban lai tang siap tiang kata kata gawe bau play jit ingi tentang upan yat ingi galanti wong yat han rius ngi yat sin wong yat man laga sngi mon rius ngi am Hastio, ya ban no, ya ban nga. Siya ban, sangap jar. Kumum tuk sentur. Ranjaya jing le ikan ro sangap jar. Mungkin boleh juga. Mamios kau ne, jige juga. Oh boleh jauh kono, ne tengah juga mangkasingi dikian. Oh boleh. Terus sangap jar. Ya sangap jar. Kaya berbeda ben le, malah kasingi put ya keturoi. Amen. Kaya keturoi. Put turoi yo belai. Ya ro yo try. Sia ro yo try. Dan dia belai jangan long bekrau. Belai jangan di nong job. Belai jangan on ajingem. Put turoi. Snap jar. What linear. What tenum. What chip tiing. Put turoi yo belai. Amen. Pi kane ka jing puturoi am ka Bible ke tu ang ne bagini ki turoi am ki turoi jubilee baru blai bo pa ka ne nei umde bu shu pa am do la ai ka hukum ru ti pe ban nga ni ka pon ka kitab jing khen no mi shpo ni khot ka ba khandai balada pilet yele thma halakari persya ya unong shun ubaban ben ya pi tifin put ya ka jing maham da kita ki ronsing
Ti ya pi on kan mau hakmat utrai ublay jong pi barun pen emru ya pi na kinong shun jong pi. Kamut lada pi put ikita kiron sing ublay on kan mau fi. La pi ro ublay on kan mau fi. Amen. Amen. Kay ka pi ben le. Put kamut mano? Iro arwai. Money. Ben krau yu try. Tadi nak tin jublay gong ai bauta. Bosong sarong om namar bu ruspa. Om namar bu start. Om namar bu donbor. Dan song sarong yang negawai bau itu yu try. Amen. Itu nam yu try. Try dan happy. Amen. Pidan nam yu Jisu. Brio bosusi agak jing ngam nget bu dan yu try. Tak bu dan yu try am. Brio am ubatip bayam. Bah kamat juga kadang bega jing job. Tada put ronsing man lah kasngi banyaro you try. Put ronsing ya tu ya kerteng ke jong try. Ben benai ya kerteng ke jong Jisu. Hallelujah. Try num kan mau ya pipi yang ngabale jing kan ne balai jin jar kan ne balai uble yang labiang bini ngalatat. Sedang banyaro you try. Amen. Kababel ko amno tinya pulih yang di kitab Joshua. Kedekat ke ba sau ong bat nyau ngot kiling do kin ra aswa ke senduk nyau teli ki turoi jubili bat haga ba nyau ke sngi finia sau dong ya ke nyong nyau sin ba kita kiling do kin put ya kita ki turoi ti haba on put ken san da kita ki turoi jubili bat haba pinyo snau ya ke jing sawa kata ke turoi upat ba baro on risa da ke jing risa ba jam. Kamu kan ada kesengi ke banyak ha, mendai kesengi ke bah, wei hado enrio, mendai tang haga kesengi ke banyak, pin sa ya perta ong ketien joblay dah kata jing risa bajam. Tiga kenro jang kesnong kan kelon kram bau tau pat ba un kia wei baro persyabat ya Tiu Joshua ukonunan ulakot itu giling da bola ong ki to ra ya kesenduk ke jutang. To airu bah nyongot kiling do kin ra ya nyaw ki turoi jubili haswa senduk jong trai kamu haswa senduk jong trai kin don kita kiling do giban ra ya kita ki nyaw teli kita ki turoi maniput ya ki toh ketien job lagi ong da kumno bolo ong atau pai ba atau khilai to ya saudang ru ta kasnong bagi kita ki baking atiar kin nang ya haswa senduk jutang trai tia bau Joshua la kren atau pai ba kum ta kita ki nyongot kiling do ki bara ita ki nyaw teli ki turoi jubili ya kamat utrai ki nang ya bal kila ya put dah kita ki turoi bal kata ke senduk ke jutang utrai kala bot ya ki bal kita ki baking atiar kila nang ya aswa kita kiling do ki ba put ya kita ki turoi bal utau pai ba bakat do ulaya ya hadien kita ke senduk kita kiling do kita ya put artat ya kita ki turoi tiu Joshua ulah hukum ya to pai ba udong pin risa lemne wad ai ban pen yo sngo ya ke tien jong pi lemne kanomi shiken tien ru nak sintur jong pi hado kata kesengi kabangan hukum ya pi ban risa hang ta fin risa ko ngong pi no mena ulu ai hukum u Joshua pim dei ban kren watang shiken tien ru bot bet shuyal bet bagani kadai kabutrai wong ifi bot dia ngabut bet amen pi bot dia ngabut bet ong trai mar ka lenti ke jong trai am kamlong melenti jong iki breu ban yele thama hab dan kam banda pun betai hab dan kam ban ya siat hab dan ban penyap kata de rukom jong ubreu da kam nona hab ban penyap yo tau seem hab penyap te ki pai ba da ka bor ban lek ang ta ban tombor ban le de ke kumbale Russia man tau lem no ter gi missile ter gi bom ban yo kni ya Ukraine mde bu shu ya sudong ya sudong ki no Ukraine usra ki no Putin la biet mat shu sudong ke Ukraine ka rukom juga perthai ka long ban yele thama baru belai hang ni wang mdai ba pini le ma pi ngan ai ngai yo fi ngai ke jing job ri to ko ngo ya ke ba nga ong pi shu yat tane dak tin ju blai ko om no Isaiah sampusan de khot pra khandai gong ba klenti ke jong blai kim long klenti ke jong e ba ke jing mut ke jong blai kim long ke jing mut jong e tade ta habo trai ong pi bot bet shakri bet ko ngo ba ini ke tien wa no mong nim su ya ha pin ke tien ni ke than ni ke tien ni dah tap siliang ni syak siliang de ngata la kawang tum tam bai ha ong kni ke jan te no stiet tat kni na tra om pan yang ni ke jan kop ai no jan phong ru ta ka bom sula along
Kata kam dai galenti. Ya kabanganga sengal tu ubreu wong kata kam long gumta. Utrai wong peniai fisi mai liai no armail. Beli peniai kai. Dat kumnon syuat. Dat lihat benjanga. Let spot. Kita mo ki an gidan em. Ban ai kia surte. Utrai wong. Galenti junga kam dai galenti jong fi. Cái chính mật trong phi cầm long mi chính mật trong à, ta đen tam, và cái chính mật cái trong play cái long không bông cái chính mật trong xoay tàn, không bông cái chính mật trong cái bậc thầy, ta đen tam hà bảo Jesus one là bên anh khăn đâu em, u khăn one của Muslim mình pa ta cái music chan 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 chan, lawan Muslim, u khăn one bây thì kulai cái trong u khăn one bây cái ta cái authority cái trong ta cái board cái board mà trong bên one của Muslim, one của muối, cũng khăn lung bằng ngang à, khai, Samuel. Samuel? Samlang berat wajong sam kulai ya. La pentia ayu hai singot. Hadu ba? Ulengau herat. Namar lawan gini kiri ustad kong la kau sim. Gini ergi on wat haying sim namar kat kum karo kum breu galong ba yu sim kaying sim. Oh ngila I ka sign balaka yu sim. Sayong ngan sim herat. Ong tu ki pilih wat piru dah lap pis wan itu ingaru. Ngaru ngalai. Kejeng asap sudah kata. Usim, uan, hai durji kelong, ka hai ti singot, kulmar lat bero, ka usim, mde hagar kom sim pat. Habuan kom usim ro, mde buan ban syakri. Ay, pensai keti jonga, pensum, are usim, uan ban ai ordar, re uan ban syakri. Bahkan ni ketika konsep menghap ban sungtu kum ki banget. Wan menjukwa ban long lidar. Rekwa ban long syakri. Amen. Bon sien fitip ngia pat hayang asam, ngia pat akasnong katau, ngia pat wan haga balang ru em balai, bakwa yang hang ni khmat ban long lidar. Fi lem do, yeldim jule. Utrai ong ngawan ba pin syakri yang ngalawan ban syakri api. Kamdai ke leadership, kadai ke servanthood. But kadai hado ka bakut agading puna, ya ka ba utraya mule, ka ba pensyayong ye setan. Pi, kai gerukom ke jong sim, ngong pi mana gerukom jong sim, ban long sim, kamu ban kini kita ke hima hap peniap itu sim. Kamu Jesu udah ban peniap tu setan, ban yo ke hima ke jong setan. Riu Jesu uyap yeladi. Sayongan ke setan. Ai? Kumlum ta. Ulang ngah abu semua keman area job ngana. Ulang panik ong ta. Udang mudur udah lah bom lah syok try justru sakri kluc bit. Baka plan ke jong ki senran ram kum Judas am umudur ikum tu. Balada mlei ni Jesu Jesu num dom. Tada ban le wud ban pen kloy wud dia kata udin wud eh. Ban kam no wud yo takada uli do ban kam no udin ni. Kam Takamut dah lakam, Jesu kiu sao, kiu senam, kelut, nama adalah sabom, kelut Jesu talak kawai ke pertai. Kamu kita kinong bom lakut, kita kinong kam lakut, padahal tahu Jesu long boss, syong ke kat, ngan long mengausim, begini kinong buat kinong, ki finance minister, home minister, kini long langgan. Tikini ki plan ni kum tahe, ki orang try lah, mepo imagine mem, tak kemir kawan tu kong, ani ni kun juga, coklat mau try, penlong iumo, syong skamon je fish kat diang mau try. Kakemir kawan teh, kamu ban ai, ban bribe you Jesu lene ban request you Jesu, bakini kikun rikin long minister haki hima nekat sorka jung Jesu. Kimudur baik ya kani kabakin jado, kimudur baik ya kani kabakin japertai, kimudur baik bau Jesu long sim jung ne pertai, unsa establish ya kata ka government ka jung bau penremno ay tagi sipai rom igi hima rom baro, unsa form daga government ka batamai, daga sorkar ka batamai, kata ada ki jengmut ka jung ki. Reonda habala kem yu Jesu usya jamban. Sempat yo, oh maaf ya ki. Kim tip ya ki bagi kile, sultan ketakli fi. Sa kading pana. Jika udah dibentim mentela. Wong ali lama sebab tani. Wong ablay juga mi eno inga. Klem tera. Hado ka bakhado ay tino ay kaman sim. Udah ada sim jongi, udah Jesu, ubalong kongpong ye bangi perkat.
Tadi tak kelenti ke jong belai am, kamlong kelenti ke jongi. Tak dah bau belai payah gini am, kam dek kelenti jong menilai thema am dah deh. Kata am dek kelenti le thema mun syai pulun gribet. Kira terus jurang. Unle thema ni, come on, minut, come on. Pi kong sengap jar kemut lada dan kajing keren ben deh. Sengap jar, what you kelut jeki. Ya itu lara alpar umau nah. Kawang itu bahalan tina jerong kawang na kamam tu. Mau yat betek wanum crunch kentien ro. Tadi tak kuat benar fi buat utrai am si buat protein keren banyak fi. Ke fi dimin lah. Sengap jar. Amen. Wajang ni ngabut Yesus belai cala ben kan ni. Ni sak kentat ni palai si yang ni mai ke Bible ke ang tu buram kimi ke pana buram na hin dap situ. Yesus angum no. Uta ba ye juk pa? Balik ke kemi nalor jonga umlang yu ban buat yang Lalu ia jaga tengah leni ya ikon leni banyan no nalor jonga umbit yu ban yo yang Amen. Kamu hab yo seneng kong yu try. Fi buat yu try, kelenti ke jong try kalong kongpong. Buat juk kemi lenti ba kepertaikan ya ro fi. Kepertaikan tro fi. Kana mi ro kan tro. Fi kena kita? Ngapun sing siong kini kawai. Kibri gula pediang yu try. Kam tam gue pediang ke jim baptis am. Dalam don problem am ngong attack kata kebala. Sungu pelas ya. Uno ba pediang yu Jisu ba kam tam ba kongo ya ketien belai sik jim pun baptis. Ta talak hit mamet. Wala kam hit mam ngas lungo. Kumlu kam jae. Ka jabe ho. Fi nget ya kata. Finget ya kata. Ngar amat dia kata kalau ngumta khidmah. Terau sengap jar. Fiat bet. Rius ni. Hado mandi, hado Saturday sengap jar. Sengi banyau, trai wang, ya nyusin. Kabamut, nado menstap udah damit ngi syakri utrai. Amen. Amen. Syakri utrai. Yat baru try. Jangan baca long kabalong bakat tak jing elap ke gospel tentang kalau ke jing ibit je gibreo. Lalu ngi pulih ke sti benengkong. Upol syaki nong koren. Kini nong benengkong ke dekat ke bakat pra. Ke babel ke ongkom ni namar kata ke ketien ke ba syapang ke ding pna. Kalong sisa kita kibajat no. Okay? Ke jing ibit. Henry yangi kibiyo alaj im kalong ke bor belai. Amen. Ia tagi bajat no am. Kiong kecing ibit gini. Hakamat juga percaya am. Ngakan mau sinyal dir kalau kum jui. Hakabang apediang yutra am ngadon ngi perlok teh. Oh bun hai perlok bedang ya im percaya am. Habala yo syang along kum ion ngakan mau yal dia idang itu khala mana. Ngal ngale ciki yong kela kamut man. Mlong syuk kelamut. Kipit nga. Holy crook yong. Holy crook. Tes do mesiam. Holy crook. Namar ngadi crook tu mencua. Kum nukin nget no banga ngayalap yaki. Henry dah kajing ya ini, hab ya ini. Kalau nggak kajing ibiat hiru, dah ice cream terjadi isu, dah kiar terjadi isu, no ikan sirum terjadi isu, haki terkelak ada kajing ibiat. Lah ibiat ini, lah ibiat, lah isteng clear, ini telah ada isteng kan oban paisan ker. Tadi ta kapertaya bagi pet yang iam ke ibit syah habar wah biaro yutra tentang ya kalon tentang mau kawan ke mensim jom mensim bakho ya kedon jingi kemen ngi syat ngir ke ngi kemen kapertaya dong jingi ibit yang ni kena masuk bagi dia kata utrai ubo ikun Israel ya kata kelenti ke jong ya kata kerukam ke jong ya kaba ki haban sutu ini kawai ban tip ini kawai utrai kwa ban tenju ngi kongo nim kongo yo tenjuk ke download chunky bangangai utrai tenjuk ke download ke jongi malakas ngi wala ngi la syakri blai ram kinwan ki jing tenjuk ha ba ki jing tenjuk kimwan ban penram ngi ndai ba kentiu ngi ladangi ini utrai amen amen telawan jing tenjuk jing jofi praise the lord kadang ke promotion ndai ba ni boleh ngala syakri blai longkom ni kan mau ngi ke lenti ke jong blai fidan financial problem test you blai Ublay kelam ai ngi bantas gui benta ong tenju yang ngate hakani.
Kalenti ke jong blai kalong omno fin pe to riu kan thai haba mdani ai shu kadon stang khandia di kpu si kami tai kpu bat khandia di pniang shakri jong blai ong to shet ai shwa yanga hadin sabam ya pi te la dip nong ka riu khamra nyung kan ne tat haba ngidon skendiat man ba mil di bu khun chungang yap no umni par pan ni la di upan ni la di kat kan nam sniu yap no shakri jong blai shwa yanga kan nga brio ka ai vi to bam ma ni kuptur ni yap ni bam ka ai you shakri jong try henry ha ka nam sniu ka khalam kerdo ai ru am ku mi kami hi mang kasni are punyang mi kami him terus balang aku apa nong fi bakalenti ke jong brio kalenti jong blai kim ya dai ta raw ya be kalenti ke jong blai amen. Try orang le dia kamba am fi. Oh an ai fi ke jing job te. Fi nom le ran ta. Kamu ka ke bangingi dan how try am ngeliat kinabe ngide ke jing job. Sedang aku am no fi. Kini digi por ki ba kini digi por ki ba jinjar. Dalang mi yo ban tunjuk yo bleh kini ka por ngin tunjuk la no pat. Ka por ba kerdo kin ta air. Fitep ko to riu kan thai ba dan ar lam ling to. Ka ai lut mar ba ai nga sngo ba ka ta ka man sem ka chong ka takarab jisu this is the best gift kani ri jing ai ka batam to ki we ki don kilak ki ai tang si hajar la abon ni te don kilak ta hieng si hajar la hajar try kam ler ka to ki shu ai la ka ai na mar ba pa hu lagi ni kun thai kam don ka ai lut adam li ka don ka ai lut nam tip ja yu hadin nang to nga tip kata ka brio kam sim lele ran na mal try la ero ya ka amen bara bu try la ero ya ka kay ga baja ngau fi mene la tu try ero kay ga baja kawan ka jishap tieng gi ta ki batro amen ukso ya batro ba klang na ka u shap tieng no ki ngat na do na kata kasngi namar kala ai da ka ba blay u yo ban ero amen. Kalau lagi game, kau play am, upaya ya film, ong dah, good, hallelujah. Wajib lagi game play song, I'm not impressed. Lagi game, kau try am, unya roh fi, amen. Tapi fi siap tiang, fi kau play ong kenyok, kita siap tiang kena mi orang kima ka jonga. Siap tiang iki breo, siap tiang eno. Fipin long yeldi ki marau ji breo utrai ong finom yo ronga ki ma ga jonga takarang ngim de ben shep tieng ye ki jing ngim de ben shep tieng ye ki ksoi ngim de ben shep tieng no no shep tieng utrai amen shep tieng shep tieng utrai badeng ta ktin jublai ke tho ba anda ha bakila poi ha kata ka nyaus ni ki ya nyausins non full ki ai tilot yala de how blai barang ta anda laput kata keturoi ki akan ha daga ktin ka ba jam pra prom kata ka kenro ka pra kum no ngamtep maki sekendit oda kum nom ta ki yo i ba kata kenro ka situahi bar syakri sya blai fingat ya peni warga kerdap juga dujok kan melawan kang ifi amen. Ong take the land and possess it. Kilit shim ya kata ka riba to shim ya ka. Namar nga kaladab ay fi. Kumno ay namar ka jingko ngo. Belay ay namar ka jingat ka jongki. Shuko ngo bet. Marki Israel mensyua ki diki brio ki bisu tunum bet. Ay belay ka manaman ka singiru. Ki tunum ki ong ngila ngiya ini ka mana. Ngida ijli ka di ka mana ki ong. Ki ijli ka mana ka ba ay jingbami ki. Ki ijli ka mana ka ba belay ay ki. Berkaya baca, jengkai Erwin kat pasal terter, kiong ila ijli uni ukpu, blay ong ijli, ngapa fi deki sending kan? Abi sending in kejet Islam jang fi. Pa de sending, pok sending, lenial hang to kan? Bakalan yap rotoi, bakalan pang ro hang tohi, namar blay beki ijli ya ke jengker ku ke jong blay. Hado beki da yam ke lenial ro Moses, kiong Moses tu keren tu blay jong me. Ublay ong sunai ong yu Moses sina tu dieng sina tu sen renong sawa tu uno bapang song spek tu dieng ki kon Israel ki ba shoot nom bet
Kiyo ya ke jing bam ke ni la thaj bam ke ju ni dang la tu piat run sun jo ke Egypt ni dang la upiat run sun kiklet pa bedi marau thang tu kiklet bisa sempat man ke sengi kikin mau ya ke bam kiklet bahap ban trai si tom kum ki marau ki digi marau kiklet kikin mau upiat run sun kikin mau kita ki jing ta astai kiklet pat ya ke jing long ke jong ki ba ki digi marau. Tadi kita kuat menang ifi, bun kibri ki orang ni dang lah iba impertai fi menshwa. Kim tip bagi di merau pan, di impertai tengor. Subang lah, dah dikiat melong dikiat kat baman sangkan thai kat baman lekat baman. Tu kat baman tim kat baman keren kat baman le bahaya kat baman le tof kat baman halas nong keren si keren sang lekat baman. Kata dia percaya ke balai luat, dan kelenti ke balai luat mah, kelenti ke bah, keluat. Lah ke, biang baik dah lihat aku menurut. Dari bakut apa sih? Saya rujak. Kababel kau ke dan kelenti imba, kabet jauh beri mereka bakut. Apa sih? Saya siap kata ada kelenti jauh beri. Tadang kau menang ifi ni kesengi. Rafi labut you try mau jukan mau syuk ke barim jauh fi. Marah ke barim fi di marau. Amen. Mentah fi oleh luat ai ngok you belai. Tadau boleh utunjuk wong kini dang dei gijo na kim dei su gijo. Utunjuk ya ki wong yat. Markini gi bisu tunum bai kini bisu tanam bai kini gi bisu jan jinghon kini. Henry haba boleh yo i ki pleng makila kala jinglong mentah. Kila ka ngok pleng. Tadeng tau boleh ya ki ya ka jingjob ba kata ka kenro katwa bagi yo ban shim ya kata ka Jericho. Amen. Makwa no fi gadon Jericho yo jing em jofi. Kanam dan kanong no Jericho ba boleh melawan Ifi. Amen. Utra bagi syakri dia boleh orang ala alpa ke jing job. Tangga wei kau ngo. Kikun Israel kini kikun em kiba teng da perkat da pulih ni kilong tasngeng hadok kat no ngam tep show. Tasngeng ba. Utra wong ngan ai kiri kanan. Anda ba ki mutrung siri kanan ki pa ai kita ki halar ngot. Dalawan kita ki sipongot ki wan ai report ki om long show. Joshua baru kalap ki yang ini let no kini kinget jekin jule sipongot orang ani boleh pa ini yap no style. Mar satai kita biye tu begidan kita ki giant kidan kita ki ratba daya nujor ya ki bat ngi long tangkum ki put kemat juki. Ki klet no boleh ong ala ai fi tegari. Ki klet hab ki jing hab ki ya kita ki giants hab ki kita ki kenro ki bejurang hab ki Anak ki ong ru anaba kata ka sinong kiri babam do te kita sinong. Syuk sngo itu ki rumors. Ya kita ki syuk sngo to. Ki khana kling teng up. Ki ngat. Pi ki khana kling teng up. Ki di bamahal da fifi syak skore ki. Snap ya ka ketien ka chong blai. Ka ong gumno kani kam julat jo. Kam ni ka kling teng up kani. Fi snap ya kani ka ketien ka chong blai. Ba sin fi ka ong ketien chong blai ngat. Pinyo jing job jing em jong fi. Le ke ka bi ibit. Ibu try pan fi ka long bi ibit sisa. Fin duai ka long ibit. Ya fin ya lap gospel ka long ibit. Ya ka ba fin ply try ka long ibit. Fin im office em ka long ibit dah. Ba bro em. Stu em pertainment ta. Kidan lagi jong ki style. Try udan lagi jong ka style ka belong kongpong ya ta. Karo kom keren, karo kom present ka jong fi ka jing im ka jong fi pertai. Teng da fi penjam tan ki. Penjam tu sai et na klik. Ai lang. Pertai om dah dah. Penjam. Temen sim revenge. Try. Sanyon try. Wei bonyon ni pi kon. Ya tu pen shoy bi Jisu. Tu nam. Ya tu pen shoy bi Jisu. What you let he dah ladi. Try bi let bi tu ya. Let bi try. Wei pa. Ta telakut tak tai brio. Lada kitab. Bapi bidai kon jong try kin tiang lupa. Nule la kai tuli tu skrib belai la tap tat la kun martu telah jot tat. Takadau ko abano ifi. O siap tiang. Amen. Ki Jericho gi osno. Yagi Israel gi siap tiang lupa to abi fin em gi em kum tam bagi beri mulai seni firu kin tiang. Amen. Kilaban keren nadin kilaban keren ketian ke bo ada teng yo sngo em ge thu gi breu tenga tam toy fi ong de yo ta hai kuno markamat pada ari pastor em do oh ini breu ini bong kum tangam sulangan
Maruni masih gendut markamat tu. Boleh lah. Oh berengam kan le gendut markamat tu vi. Rit kum kenai vi. Terau kau nang vi uju tiang. Amen. Terau don hakal yang ke jong vi. Terau ngal ai ke jing jop vi. Wa ai ke negari, wa ai senu yuk suat yak ti jong vi. Fikin mau, kita ki nyopongut, ki bau Jisu pa ki ong kilat yalap. Bagi lali yalap ani takiwan ai report. Hadian bakiwan ai report u Jisu ong. Ngayo yo syaitan wahab gelili na beneng. Wah. Jisu ong ngayo syaitan wahab gelili na beneng. Kabamot uksoi ukendit. Oi, gini bomler kam ini ki brio. Kamat de supaya itu bom iler. Mereka kam ki kilem penkendit thret syaitan udah tiang udah kenyo iki. Celing wahab gelili ta. Amen. Haleluya. Syaitan umla uncong khet ladangi ngi kok ngok iktien jong belai. Haleluya. Haleluya. Ngi dai nam gi kok ngok. Fingai nam katma ga jong trai. Fin le be kata bo trai u ong ye pi. Le ga le be amen. Kok ngok la kok ngok be amen. Pini em ke jing job kan dai be ga jong pi. Haleluya. Dai ta kwa bu nong fi. Le kata ka ba long persya ya kata ka jing mut brio ke jong fi na kata ka jing perkat brio ke jong fi le persya ya kata. Syaitan ong le am tu am le ang le kom ne. Kom ka tin sebelah ka ong. Le kata fin iya kam ba ke jong belai. Pendam yang a try baba da kabur jong mi da kabur jong mi pensle yang a try baba du men sim jong mi du men sim jong mi pen yagi kmat jong atra bangan yo jing phala shem yang atra pendon kam yang bangan yo ban pla yami shem yang Pendam no pen yang atrai baba da kabon jong mi da kabon jong mi pensle yang atrai baba du men sim jong mi du men sim jong mi Ngiye skam magani kakti na kani kasi balabel imbay posto bantay kalalong siya ka jing kerku ha ka jim ka jongfi kum mo blay lo hukum yu Joshua bol nong klan ulong shlur bol le benyele ya ka Jericho ha bol le benyele ya ka Jericho ula job ya ka Jericho kum joro ha ka jim ka jongfi ha kani kasngi ki karo ki bakir tawiyar ka jim ka jongfi yo fi ya limba ka jing ye ka jing le ha kani kasngi kini ki karo baro kin tualut ha ka kerteng ka jong tra mal tra uba fifi shakri ula rep job halo ka ding na ba ka tin ka jong blai ka pen kan mangi yang ni ka wei ba na ki Hebrew na nong ka ba ar khat ba pra ba ki ek baro la pendem
hagi kejat ke jong try kan mau ki baro la pendam lut hagi kejat ke jong try ban yat nyani shikman kum ki nong job in duai kan ka sinam ta jong fi pajing bab nang nom hui kerteng ka jomeng iwan khma ka jomene porting Jesus Christ no penem jingi try ai ngo sha ko try Jesus ye ne ka htien ka jomi ko try ka belong jing im ko try ka htien ka belong ka bor ko try ha ka jim ka jongi ko try ki banget ko try Jesus but try hoi ko try mala hukum mi ko try belong klein belong slur ko try hoi ko try ngi tip ka htien ka jomi ko try ko ong ba me no menem lendet no ko try me ya ning kat lembat ngi ko try Jesus kam tam e ko try ko mamala don bo Joshua ngai me don kat len ko try makini ki khun ki jomi ha ba ki ya kendo ko try ta ka jing le ka jonki ko try ha ba ki kendo ko try ki jing e ko try ka jim ka jonki ha ba ki ni ki kenro ko try ki kerte wer ko try ya kata ka jim ka jonki ko try ngang ngai ko try ha ba ki yoro ha ba ki mani ko try ha ba ki shakri ko try ka kerteng ko jomi ko try Jesus kini ko try kini ki kenro baro ko try ki klon ki tua ko try ha ka kerteng ko jomi ko try mamla khat ki ko try Jesus ba kini ya ko try ha ka lenti ko jomi ko try ba ka lenti ko jomi ko try Jesus ko ka lenti jong ka jing job ko try ba kumma me mala job ko try lo ka ding puna ko try mala risa ko try mala laulo ko try ta ka bo jong jing sen sha ko try Jesus ba jong ka bo ko try ba ngang nget ko try Jesus kini khon ki jomi ko try Jesus kin risa ko try mamla da job lupa ko try ka thama ko try ha ka ta ka jim ko jong ki ko try Jesus ba nget nani khmat ko try Jesus kin ya ko try kum kin nong job ko try ma ka tin ko jomi ko try Jesus ka kular gi ko try mangilong kham khra ban kin nong job ko try ba ha mangilang nget ko try ha ka kerteng ko jomi ko try ngila job tiao no ko try ya ka ni ka perthai ko try Jesus ma ka duai ko try ka ni ka sni ko try kin ya ko try kum kin nong job ko try kin I ko try ba ka kerteng ko jomi bar ko try la pendem lo ko try ba ka nget ko try ka kerteng ko jomi ko try ki kho siu kin dem ko try ki ba beneng ha ba kendo ki ba shopot jong kendo ba ki telekin pla ko try ba melong Jesus Christ ba melong nong penim ngang nget men pen I ko buram ko jomi ko try ha ka jim joni khon ko jomi ko try yo dan pa jong ki ko try ka ni ka sni ko try ki ya ni ba ka jing pang ka jing stom ko try ka ni ka kenro ko try ka jim ko jong ki ko try Jesus ko care ko try ngang nget ko try Jesus me sneng ki ni ka jing pang me sneng ko try ki ni ka jing stom ko try ba ngang nget ko try Jesus ki ni I ko try ka bo jo ko jing pen khya ka jomi ki ni ka dakhala ka jomi ka jing phala ka jomi ko try ka ba me le ko try ha ka jim ko jong ki ko try Jesus ngi nget ko try me pha ka tien ko jomi ko try Jesus ba ling ba ka jing snam ko jomi ko try ngang nget ka jing pen khya ka tu ko try ha ka met ka jong ki ko try ka ni ka sngi ko try ba ki da priang ko try ka jing nget ko try ha ka teng ko jomi ko try ngi da pha ki dam ki ni bar teng Jesus Christ belong no pan em jingi amen amen yo da na preng jong fi ka ni ka sngi fi kwai ki jing slok ne fi kwai ki jing duai pla ban phone ki number ba fi ti screen ki jong fi ne ne pla ban non kan doi ngi shi ka office jong ko portnet ka ban na pa nang thmai nong khriam te ta do bang ya sham yang pat hui ka sngi u ble ka jing suk ulor ka lam fi baro amen